Ngai ke belai pi barok ki parabat ki benget ki beet. Haga kerteng ke badan bor ke jong try jengi. Bolong Jesus Christ kena ke por nga pediang sengau bahai pi. Sya kena ke por ba menta ia ke bangin ya syak skor ban sengap ia ke ketin ke jong try. Ke benta ha kena ke por ia ke bangin ya leit lang, ia ke bangin ya puson lang, ia ke bangin ya perkat lang, ia kata ke ketin ke bekut ke beem ke badan bor ke jong try jengi bolong Jesus Christ kata ke dai ujisu upen kia ia bapang yap silia. Puli lang bat nga hane ke por kata ke dai gospel jong Matius kendai lenong dekat ke baar. Ka ketin ke jong belai ke angkum ni. Hakmiru kila walam hau ia bapang yap siliang. Ubatia haka jingtia. De haba ujisu ulio i ya ka jinget jongki ulo ong hau tau bapang yap siliang. Tukermen kokun lamap no yeme yaki pop jeme. Kini gi ketin kebala kerenda u belai jongi. La kerenda u try jongi. Kiba mi na u jisu. Kiba penyok yanga. Kiba penyok ye pi kumni kiba ngiyok ban puli ye kata kot. Kiba mi na u belai haleluya. Kelong kiba koridor hadu kata-kata. Shisha una ubelai bangi syekri, ubelai ba danbor, ubelai ba kraubor. Om gan syuk ba kam krau ke bakat ka jing krau ka jong try jingi bolong jisu. Om dan belai syuk do wepat nalor unekeng ubangi syekri. Om dan syuk unong penkia uba kam krau uba krau ye ke bakat ka jing krau ka jong try jingi bolong jisu Christ. Jisu shisha udai unong penkia. Nganget na pedang yang pi tip bat yang pingat jero. Jisu udai unong penkia. Lade pidon haka jingpang haka jingstom ada khotmat jong pi. Lade pidon haka jing syakte syakkom haka jingpang ka jingstom ka khotmat ka jong pi. Nganget na pedang yang pi pilawat kilat kilenti ban yok ka jing penkia ban yok ka jing pelait na ka jing pang ka jing sitam. Henry yolisi don na pedang pi. Pim yo mat ka jing penkia. Na kuak ban ong pi. Wan hau jisu. To tip ikene ka way. Om dan ka bamla hau jisu. Barok kalong ka bala hau jisu. Jisu ula ban penkia pi. Ye kumno pinyo pediang kata ka jing penkia ka jong try jing bolong Jesus Christ. Wan dia kata ke donut ke jingkela ke bamot. Wan dia kata ke donut. Wan dia ke ba aikilut. Wan dia kata ke bangit. Ong jisu ula ban penkia yang. Wan dia ke ba syanyalot. Hau jisu. Pek ni kusanang ne. Ye ke bangi i nadu mensyuahi. Kene ke jingpang yap siliang. Kadon ngilap hang ne. Jisu upen kia ia wapang yap silian. Hagita ki por bau Jisu dang ia ke pertai. Ule ikam ki bakrau. Ki bapang upen kia. Ki umat la upen pek. Ki badeko upen yai. Ya ki bayap upen im. Bat iki pop baro umap. Ublay jengi shisha. Kebangi i ki kam ki bakrau jeng o. Ka upen jia but upen yo i ye kebangi i de ki kamat jeng i kam ki bakrau ke jong belai. Hang ne ki walam yo ne bapang yap siliang. Ki walam de kata ka donut ke baki ngek. Namar ki yo i bo no Jisu ulate ban penkia. Tang bakin yo kata kalat ban walam min bapang yap siliang hau Jisu kila kaman bat kila kermen kilange bu Jisu upen kiai namar kitip bau na Jisu ulong belai babha ublay badap daga jing et ublay badap daga jing isnay uba snusen ay but uba kloiru ban le isnay uba kloiru ban penkia but kingej uba ula ban penkia om don kano ka bamla how try jongi baro kalong ka bala how blay jonga jong pia hallelujah go ki para bangi be
dan kanu ke bamla hau belai jonge. Barok kelong ke bala hau belai jonge. Jisu habayo i kata ka jinget ke jongke. Chem sngop hai kata ka baki nget. Baru ong hau nu bapang yap shiliang. Kokon to kermen. Lama ti ye me. Iki pop jam me. Utrai shem ong direct lapan kia ya me. Utrai shem ong direct lapan kia ya me. Jisu ong kum ne. Nengkong upet ye kita ki pop jonga ki pop jong pia. La don ne pedeng pia pang besitam. Kuno ka jingpang na dekat mat ka jong pi. Pet nengkong ya la ka jong ka jing ya. Yo le seu try u yo i ba pi dang sa ka pop pimpat kala ba mot pan map ki pop jong pi no belai pimpat IT ya la de tu try kum no pen kia if. Dengan ong pila pidon don kum ta wan hau jisu. Pan map ki pop jong pi. Kala ba mot pai show try. IT ya la de wan dekat do not ke batrang ke basliang ban yok ma ke jing pen kia ke jing pelait na utrai wan kum ta pan ke jing pen kia no blai klempep utrai un leis na yepi un pen kia yepi habo try ong you know pang yap shiliang la map ya me kinong wat dau kinong tho ki ong une ula kren beng blai kumno ula ban map kat ki pop hallelujah. Kim sngol thu kim tip bau ni shisha uta ubala ban kit ke jing ringkang ke jing palat ki jonga ke jongpi ke jing sngol si jongi ke jing jar ke jing kuslai ke jongi bat ye ke jing kit e bakia ke jongi une wan kanang ban kit haladi kim tip udon bor ban ma ki pop jonga udon bor ban ma ki pop ki jongpi. Hallelujah. Uyap, IT la di halor ka ding pena. Usyayap na kabanta ka jonga ka jongpi. Kadai bangalong unong pop. Kadai ba pilong ki ba pop. Kesnam balami ke bala flay lum kalbare. Isaya nong itu lupa dep ya tu lupa. Kesnam ke ba jingem ka jongo. On pen kia ikamet ka jonga. On pen kia ika mensim jong pi. Daga jing jingam snam jong jisu. On pen kia yang. Hallelujah. Kene ka porba mentaro. Nyai jisu pen kia ka jing pang ka jing stam jong pi. Tongin ya bu jing duai naga banta ka jong pi. Ki ba pang ka ba stam. Pediang ka jing pen kia ka jong blai. Pediang ka jing pelai ka jong trai. Tongin duai. Hallelujah, hallelujah. Kopa nga duai kene ka por ke bekentwa. Kene ke ba pang bat ke ba shitam. Ke badan ada khotmat ke jong ki tang ke jingpang tang ka jing shitam. Ke badan ka jing syate syak khom ki bor jong ka jingdom bat ki bor ka jing boy thap jong soitan. Ha ke por ke bekentang ada duai. Ha ke kerteng mau jisu nga beno ka jingpang nga beno ke boy thap jong soitan. Nga beno ko try jisu be barok ki bor ke jingdom. Nga pentebon na kenji jong ke jingdom barak try. Kau paham kini ke sengi ke bekenta. Kau menekin yok ma. Ken yo long kita ibreu. Beliau pediang ka jing pen kia ka jing pelait na me ko try. Oh kum ne kin pediang ka jing pen kia ka jong me. Kerteng jisu nga ai ting ipan. Amen. Amen. Ublay yo ban kar kuefi. Namata ka boram jugo. Amen.